Kaseng Voice of the People Party VPP haka jingialam Bah Ardent M Basaiawmoit baru Dr. Ricky A.J. Syngkon MP Lok Sabha kila iakynduh ya Vice-Chancellor Nehu Professor Prabha Shukla haka lai tarik Risaw halor ki Jingeh babunjait baki Samla Pule ki iakynduh haka ne ke skulbah. Ki Jingeh bakongsan baki Samla Pule ki iakynduh haka ne ke skulbah Shillong ka jingthung kam da ki briew bala shongthait ha Tura Campus. Badda shipai kumu controller of examination ka jingduna ki nonghikai bapura ka jingbym biang ki hostel ki boss ka jingshngain ka shongkasa ka jingduna ki dawai dashin ha wellness clinic bad ka jingthung ki hostel na ka banta ki Samla Pule ki jingle jong ni Vice-Chancellor ki khangla de ki Officer Hynniewtrep ban kieu sheki kam bakham hajrong na kaliang ki nonghialam ka VPP but na ka office Vice-Chancellor kim shimai kubo de ki jingyakran halor kini ki Jingeh jong ki Samla Pule katba ki nonghialam ka VPP ki laong balada uni Vice-Chancellor train na ka benta ka roy kapa but ka baha kamiat jong ki Samla Pule udai ban mi no na kani ka skulbah kilabo kartu ka ni por Vice-Chancellor ban penbet ya ki Jingeh but ya ki kenrum kenram baki Samla Pule ki mat ha kani ka skulbah. Minap ya response ke mak ki mat yu ba den kran lang ki bon ki mat ki ba ningwan hangi ka jing le don bor ke jong UPC ka ba usim ni ko no tarai klem buram wat ya ka nehu mo ka jingthung yo retired professor kubal retired hapo Tura Nehu kimodor kini ki don post tang license ka contribution ke jong kinam ta ka puli ka tang ni mo kimla banlong kum kita ki supervisor dan ki guide nam ta ki students kalau ke judo nong ka bakra nang ta uthung yo new ex army man ko buto controller examination ke ke baki kena ki ma hakini ki kena tanai dang shen abo feel hakani ka nomor bu umdo ni ka administration experience ki la kentiu yo menta su registrar ka ba claim don kanu ka procedure la legality kita ki mat ki bangi ko abne kan nalor ki wei pa kama kila bon ki Jingeh ki ba uni ulah permi ka shong umenta bon penbe kumnui kita ki Jingeh. okay